Kakai pot kelum na ka Meghalaya State Disaster Management Authority jong ka sarkar jilla halor ka jingsha kta na ka jingwan ulap ba lapsan ubulan ne menta la palat arpusaw kenta na ka daw ka jingdon jong ka elang thari remal ha ka jilla ka baya jan ba ka than chitai lammi ngiya ka bala donru ka jingmaham na ka India Meteorological Department IMD na du ka arpndoi tarik hadu menta ka singi ka arpu pratari ujembang arja arpusaw kala kedo bagi don saw ngot kibriyo ki bala Mynsaw na ka jingtua Khyndew ha Mawlai bypass ka bahap ha Mawlai mau kunro kini kisah ngot kidai ki belatip kerteng kumuklu mar thong ni arpulai snam karta na miriau upin hon lang dong siet arpupras nam karta baru suki rumbai na maurang lang lembar udapli kupar ling do na rangan khat pras nam karta lekini kisah ngot lapen kit chani grims na kabenta banyo ka jing sumar nalor kini ka Jingjia ha ki jaka ba phe ka East Khasi Hills District kaladon ka jing tua Khyndew ha Kyrwoh hater sat bat luo lom paring lem ka jing slai ha ki benta ka nong ba Shillong kum ha penthorum khra bat ki wei pat lem ka jing slai hagi jaka ba phe nolor ka jing tua Khyndew ka kai pot kala pentip ba wei briu la du e yela ka jing hadien ka jing tua ka Kyrwoh Ïing ha sut nga wei long ha East Hills District ki wei pat ki district ki basak ta ki long ha Garo Hills ha ka bala don ka jing pom perthat ha rong bol song chok ha ka ban riungut ki nong snong ki la sak ta bat penjot artali ki Ïing nalor ka jing khlem ki deng ki post electric bat ki wei Kanot Garo Hills pat kaladon ka jingsha kta hadu nyot li ki snong shispa arpusan ngot ki nong snong but arpu artli ki long Ïing kenthop kawai ka school kat bah East and West Khasi Hills pat kaladon ka jing Kyrwoh ke erlang thari ha mau that raishan kabala lam sha ka jing kta ya lai ngot ki nong snong ha kawai ka snong but ka Ïing nalor ka ne kaladon ru ka jing twa Khyndew han nong klau but jingsha kta ya kawai ka Ïing kat bah ki wei ki district authority kampat yo lot ya ki jing tip babnya but bon na ki snong hi ki mat ya ka jing bom slap rengkat ka eryong Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan ra shapi ling ba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya